Hakani ga jila Meghalaya ka belatip kum ka matrilineal society lani ga chat benriau hakabaki khon ki shimjat na kakme haman ba pelong kino ki jingelang pat ba ni juya ong bangim ju kham yo I bat yo sngo baki kin thei kin mi shakmat bankren bat pen sngo pat ba ek ka baki don ha ga jingmut jing perkhat jungki Henry ka jingja ka baja ka sautrik unailor arajar arphulai kala pelong I kilong kme ki khon samla ban mi shakmat ban thalanya ka sarkar MDA tu ki pulit khamtam ya ka sarkar ka baydei ba ka kompanya ya ka sinshar khadar ka ba kila pen sngo ba tang khindiat por ki sngo ba kila du jinkermen shisha kini kilong kme ringkat ki khon samla kan thei ba chandang ki bawan nak thain moblei kilawan mi kerpang shaka shlem trikamu shlong mel ban kerpat ban ailat iki bakin pinyo sngo ya ka sur jong ki shaka sarkar jala kan thop iki pulit ka is khasils halor ka jingpini bor jong ki persha yu paj ba nakapor shakapor khamtam habadan kanu ka jingi ki paj ba Mentang idon ha ka spa snem ka ba arphowei lani ka ta 21st century ha ka ba ki kin thei ki akot ka bor perkhat bat urang ba ha ka jingi kren phila ban yo sngo bikini ki longkami ha ka jingi lam jong ka kongje ta khar kin kren lor ka section 171 IPC ka ba kila kin tho iki pulet bat bu jingkili ba kumno ki pulet kimte ba ka ta ka jingpong uniform jong ka ta ka seng hito kala pen khenje ka ta ka section 171 IPC bat balai ka bampor hadu menta namar ka hito kala depan penon kami kata ka janyong asne menchua ka bedairu kum ka jing penrem ya ka sarkar bat ki kam jongka kat kum ka jing yi jangi haki social media bateng teng wat ki kmala jong rula wan yi baki pulit hi gila le tampala hagi no gi jika badon rally lene ka jing lang pat ba kile be ya ka ba kin pen syo lene ban bom wat ikisang bahalang kindo rongam la ban khat kerteng man hagane dang jia jong ka HNYM ki pen sngau no kan ta ka kam ka jam jong ki khon samla jong ka brin yang trap jongi kila pun sertap da ki pulet bat kila bu I kendon section 144 ka jingbut ayu bukin bu ta ka kendon section 144 baki kwa ban pen I ta ka bor jong ki bakin le kan bakimon kalenti kesengkiang kimla ban khang kimla ban bat tang benta badan kata sekretariat la ban khang saya kalenti ru kimla ban khang nata kada ngi penram jor khamtam ya home minister bamla ban telakam ya ki brio jongu dapat ki jingjia sepo bordar man hakan ek tayo balada khamtam hala pangap no gitu ki pulit jong bagi haban mare tang na benta ijri sistem bagi wan ki karbi ban penting bersme jeki bad hakajing pensyai jang SP jang was jante hil uang ba ndai ban le ban mi ki huri ki hurana takada ki pulit ki tim ki phet ki tim ki sme ki phet ta haba ki kwa ban le gumta kumenden ki kisang halang ki bayad da ka ai kertang kasang hitungi I hapa ki social media Balik kita ki pulit kimla ban kan ria syarut bakin ya hakalenti jongki lara ki ya hakalenti le jong kumur kam dan ai kene de kadon kadaw ko air ai selendat na ki langyong ki ba kwa ban penjat ya kindo ki sang bahalang ba khnang ba ka bri nyau trap jongi ka dikasi jantia bakin jat no baki kwa hiru ban bom kita ki ding lathi ki tergas ki ba kawang ba kat sebelak basyam tipsu ya ka yap ka im khamtam gitu kidukan baplikin rat babelam step bat bam damit lada kajia ka ai shumot dan kum ka selendar gas kin ai tergas hanto kalong ka jing sausi ka khra kin yak no ki bri hanto ka sarkar ka la ne ban kit khli dalai le ruk sarkar ka mla ban kit khli na takadami penram juri ka police department bat ka sarkar MDA tu ko bale khla kijat kam jong ka hapo ka bri nyotra Tada lele ngikum kisang lang kami bat ki sang samla ki bawan ki ba syong basa ha ka jelam khalayahi ngim hon bat ngim priang dalai ru ya ka jingle ka jongpi kong mene pikiran macet ba pila kran pi ong nama begini ki itu ki phong eta ki uniform payong de ki syakot hajar menen dulu magadan kata ka 171 UA nyo UA IPC bagi ong manamar kala tho itu ka IPC nomor baka ega uniform ko baki thong kadon ka jingya kaju bat ka uniform jang ki pulet dena ta daw ki shakot haje
Pidon iyo bon ong halo lo tahu. Hot kataru kejingkeli kepada sengu hun sia pi komisyon lambil basa yarap igi benta ke bajia ke berinyo terang ngi kem gilong kemi ngi so kya sia kum kasang hitu kelayat arteli kisnam da kata kajing pong yak sabti yang haka keten parang gi ang uniform hakaleng gi jeka kilalek war haki office sarkar hakapor baki rally siapa nongpo ya ka kasino wat haki nigi benta wat haka kamrau konrat ru kidang rung ya ka to uniform nrai kendet kensan balai kami kata ka kendon an iwe nyewe IPC ban khot hajir ya kisang hito nakata kadaw ngikum kilong kumi ngim pdia bakin le tangdam taida bat habale ubahe hakata ko por election jangka NPP hapo jawai u konrad sama u presiden tensong bat usnya halang dahar kisong skuti klem ka helmet ka hito kal FIR ki nrai ka police department kam la le ai bat kam sim khia hiru ikata ka anja kanun yo bahe kalong yo baret mlam yo bahe mlam yo baret lam da hapo baya lentingi kham tam ngene sor silong la da driver ubakla klem de yusit belru la kem la shaphain la rasthanat kat bayi gitu balik ke sarkar khalia jungi bakamla bante la kam kumi gitu ndon baret ndon ba kraw ka an kan yai renti ngikum gilong kumi ngi dawai kata bala da kalong tang yagi baret ki bahe ka police department kam le ai ngirungin le kum bakile gitu ki bahe Kuman benrap ya ka kong jit khar ka wei ka thei samla bi khar ka ngor ka badairu ka noi ka school kala penrem ya ka jingle ki pulet kenthobru ya ka sarkar jala ya ka ba kala ong ka dei ka kamram ki pulet ban penshai na ru menshua halor ka ta ka uniform hendre bale kimi tamenta kumba pi ong ba ka IPC 171 shisha kala don na do ki por menshua but end of this kahito pat pindai i ka kum kahito arsna menshua kala don ma bat kala pendon kami gitu ki uniform tiga ba kam penlengo pat kendiat ke bangi haban perkat kalong kemne kan nado ki pon musha ki mi i hapo ka social media rong i baki phong hi ya gitu ki jan uniform jangki ka jingkili kalong ba kumdo ha gitu ki por ba menshua ki klam sha ong ai mo tek sendat menta ndala arsnam kumba ong ikong ru kilale hakmat ki bahe bahan ru nam ta ki babun ki isu ma da ka to uniform da gitu ki jing thong jong ki na klem jai ai pause menta sendat hadian arsnam long ni kum ki pat ba ni isu perkhat da ka jing perkhat brio ma hatu kata ka jing shampang jong ki kawan hadian arsnam ma kala dei bakin shampang ya kata namar ki la dei ki bala pulian mom dei shu ki ba kum tai ki brio ki bala pule ya kaan hatu ki shampang ka jing mujing perkhat jong ki kawan hadian menta arsnam se ni ndala long pat kum ni baki kendet slam hado kan ni jin arsnam baro tela perkhat kan mengi rumah tep dan ban ka ikai na selandan ba sendat hadian arsnam baki kan mau ya kata ka IPC 171 ka jing shisha ndaki keren lupa na do ko por menshua kilanang ken bapli ngatharai kini kiseng balang babun ru kitrai kimi na ka banta ka jing ba te haba kidan ka mensiam ka ba te kimi nam ta ki babun ki isu te makiru bon teli ki isu ngai i bakimi de na banta ka jing ba te na do to ki por ki la i ba phong uniform ta ka jing kli sa si sian biang ong kila de ban shai na do man shwa ong yang ki banai phong ki uniform kaya hapalat ba ki uniform ki ma ki ba bat ya ka an mo kam kim sno ya ha bakin jendala pensha bikin jendala ai ka jing thona do ki por mencha ngam tharai kini kisan balang gi ba perkhat ka ba ka mer ki bedreu kin ya ba biet ke kilas no tho hi kum no ban bod ya kata ka an ka rul ban lat mo na ki kilat buram hi ya kata te kata ka de ka jing kwa ong jonga khindian ha ka be de ba ka IPC nakaliang kini kilong kumi kilong kum ki pajba ki doni ka hok ban mi shakmat ban kren ne ban pensngawi ka sur hende kum pau ki bor sarkar ki pini ya ka bor jongka ka bakdo baki khanglat lot nadong shadong
hado bakala pendu jingkermen kumka samla pikiran menta habai de betaki jinghe ki baka jela ga itinko phila banchu thu ini amar nge phiru phidon laga jong jingshem ki kita ke jinghe ibar ka jela ga itinko menta kumka samla habangin pet hakani ka perthai menta kumka samla ru kumba ong pi kum ki kenthai ru ka dei te ngi i ki jinghe ki babon lada omdan ke jing lada shuya biang lut baro ngathrai kam jendelami ke jing keluma kan ni menta gila sedang bon ba hang ni apa ri khasi jongi kani ka rimi khalaya jongi ma ngi ishibon ke jing kerdo jam ru ka bon ba kadai ru ngat kham ba dei na kata hi ka wei ba ki ka jing bom dan kam ka jing bom dan jam ka jing thli khle ki samla mo penlong ya ki ban mi bon ki balong khi men siam ya ki om tang baki mensim ki bakam duna ki bakam trot bole ki las dang ban ya linti sakamana baro ma ndre babun te ono ki bakam ki ba perkhat ya ka bah kamiat kimi ban ya kran ngila ban ono namar baki tep bah India ngidei ka kari ka badon ya ka constitution te ngidon ya ka constitution bara kata ka hoklong briu man briu jong ka India jongi ngidon ya ka hok bangin kran mo ngidon ya ka hok bangin kran te upat ba man ka por ni ibo pen mi ya la kasur hakat kat ka benta baki iba ka kimsno ya ha te kum upat ba umi shkamat ukran ya kata ka ba usno ba kamlong ka bam dai mo te nre ka jinja ka ba ngi ina ka social media man ta ki por pak langum ni ba haman ba jia king kum kini kijing yang pat ba ha ka ba kimut ban pen snow ya kasur hana bar mingi ngite bangi don hakari India ka ba mila pan keren dina kada te ngingi mi ki pat ba ki mi te henry mentah kini ki puak ki ba mentangi i haman man kita kijing yang pat ba katiar gas ki pen mi bet aman la kapor ulathi ki bombet ki pat ba teng kumbai ya social media hadu da mensa kan thai ro mi thu ha jing shak pulet ya ki pulet kan thai la bu te na ka banta ban takal ya ki kan thai mo ki senrang te unda bet han ban ya takti ki kan thai ka taru ka facility ka dan ka ki dan ha ka India jongi ha ka system ka babiang jongi mo te kita dan ya kita te balik kelam penon kami kata ki lat ban ne kita utiar gas ru aman man la kapor te kadon le kum ka jingja kum ba jia menen ki panang syapo dukan ki brio im dan jinga dai te kan jia ayu kan ye gitu ba plik bom tep lada ki mensau lada ki kalau ka jing dong no dai na ka banta ki pat ba te ngasno ba kajing pen mensau ki brio kajing pen kawang tiar gas man lagi jing alang pat ba te kami ya hak ladang ipat ya kata te namar ba kibon ki jing kular ma baladat kular tenrei usok te ngimpat dai ipi te lada jia shi jia kuni te kanu ngin don kita ke jing kermen ngin kan sadon kapor ki samla jing ken du ke jing kermen te kan ado menta dang don ke jing kermen te lada ki pen i shi shay usok te kan nga kermen ba ngin sedang don kita ke jing kermen ndre la dang yim i shu yu so te ngala ban ong bangi ladu jing kermen ikum kilong mi saukhia batis ram jur yak sarkar bakin le ba man kapor ka bajia hapo thang sky ka bajia hapo shlong la ne kanu ko cekat kedan kam di tergas te kisi gan lan dia da kiti kilathi te ikum kilong mi saukhia bangi penram jur ki ba kimbit suban le nang ne sakmat kham tam kum kiti pijai kam ki ba ki shusyo brio ba ni penram jur ya sarkar indi ar bangi msya dalai ru bakin le biang kum kiti pijai kam kada kidang le biang ni kum kiri pat ba ngin khot ngin wer bangi ne persya ai kata ka an ka bakilabu lingba kani ga jingwan jungki longkmi kala pen pau shisha ba ga jingbitar jungki pat ba kat banang mi kisngi kala nangjor bat ngikermen bak sarkar kan kendit benrio bat pusan habaki pat ba kipin i yakin ya jungki